Ki khubor kiba bniah. Baroh san ngut kiba don kti ha ka jingpynïap ïa u Raja Raghuwanshi ha Sohra, kynthup ïa ka Sonam Raghuwanshi, la leit ïalam ha khmat ka District and Session Court ha Shillong hynne ka janmiet hapdeng ka jingpahara kaba pyrkhing. Ïa ka Sonam kaba don kti ha ka jingsylla pynïap ïa u lok jong ka u Raja Raghuwanshi la wan ïalam sha Shillong hynnin ka miet. Ïa ki saw ngut kiwei pat kiba don kti kata u Raj Kushwaha, u Akash Rajput, u Vishal Singh Chauhan bad u Anand Kuli la wan ïalam hynne ka step. La buh ïa ki pulit pahara kaba khlaiñ ban tem ïa ki paidbah namar kane ka jingjia ka la khring ïa ki paidbah bad ïa ki lad pathai khubor. U SP ka East Khasi Hills, u Vivek Syiem, u la